Da kajing kerku jong ublay, bada kajing tray shitom jong kilingdo bat kiriuniam. Kajing ngej hajala jongi kala nang roy. Kani kapau ha kajing penkha ya kishnat niam ne ki parish ha kajalan niam jongi. Bat kat badang bun ki parish kala pun kamru ya ki bahalor bat kinong yalam. Hendrei ban amdon kajing sngo khun suwet jong ki pa jong ublay ki badon ha saudong saukun jong kajalan niam ba jongi. Watch Bishop ulatung sayo padar Pius Shadap kumuway Vicar General Bathamai ha kajalan niam ba. Upadar Pius ubadairu parish priest jong ka omsning parish menta badru ya kani ka kamram Bathamai bala benshet hau. Kumban pentip shikinong pet jong ka Don Bosco Media Network Television. Vicar General ha ka diocese ni Jelaniam da kabor jong ka kambala tung ya da bishop ka Jelaniam udan kabor ban pet halor ka diocese barok ka way. Tang itu ki bor ki ba bishop ulabu kerpang na benta yara dehi. Canon law number South Pa nyopu kendai. Katba ki diocese kinang he ki bishop bun sin ki bun ki kam ha ka jingkit kli ka ba pun jat. Kumta Vicar General ubala thong do bishop ushakri kum unong ya rap pa kongsan jong ubaya rap hagi kam ba man kasngi jong ka diocese. Kawe na kidaw ba kongsan ban thong ya Vicar General kalong ban penjam ya ka jingkit jing ba jong bishop ka ba ai la di ban pendet jing mut hagi kam pastoral jong kat ba Vicar General upen ya ki kam sensyar kum ka jing pet ya ka pisa tengka ka jing penya day bat kilingdo bat kiriuniam bat ka jing penti kena ya ka jing buat renti ya ki an juga balang hapo ka jalaniam. Kani ka jing pihak kam kaya rap ban penne ya ka jing long renti ka jing tre kam ha ka diocese. Nalor kata, Vicar General utrei kumunong ay jing mut yu bishop haki kam balang bat kam pastoral. Haka jing bomdon jong bishop, Vicar General umi kmat yu kat due, ka jing tung yu Vicar General ka penti kena, baka diocese kan yat bet yat renti, ka ay ya ka jing shngan bat jing kershan ya ka jing don kam bakan jam mensim, jong ka balang ha ka jalaniam. Kidon sibun gijing kela haka imlang salang, Kidon sibun kijing kela hapo kabalang ro. Mentaus nem ngiyo sibun kijing kerku haki babun kirukom ublay udang kerku kerdo ya ka diocese jungi ublay ukerku kerpang ro ya ka paris jungi. Tengilong ki badon bok hadu kata-kata haki ne ki khendet benai ki bangadon hange lasan benai ngalap ka paris ke jungi kalamare state sekmat ha kajing roy kajing par bat hakika mensim rukunju te sakawai ka basung tanat tam kalong ba I Archbishop be jingi ila appoint ya I Father Pius Shadap banlong u Episcopal Vicar ni takti baro ka parish kujuni kalong kabadon bok badio omdei tang parish priest ubayo I jengai omdei tang paris priest uba I shisha yakhi ki pai ki jong blai uba laiti met bad mensim menta wat ka diocese ru ka itu ta kadau bishop ula GDE banlong u vicar general episcopal vicar yong te mentangi don arbut ki VG iway de Father Richard kumbakilatif bad menta sa I Father Pius nama ka diocese jungi kalahe kalayar te in sami khmat omdei tang ka parish ka jungi in sami khmat ya ka diocese jungi baniarap ya I bishop be jungi te gidap da ka jikmen ka bakrau te kum kadak jong ka jikmen nga tharai tang ka jing thapti kampat biang lese kabha begin yang baro banai kublai da kaba lese ngin penkubi da ka kat kabagidon dengan khot yai ya ka maflor khasi jajaran dia ithapti langbar pai Yen salong inong dikmat jong bishop Syong Barok